Kubor nakaslem jong unongsan hima. Arngot ki khana ki bedang hapo khat phras nam karta kila syakyam ha ki pulet asam ha ka arpu khandai terek unailar arhajar arpuar balayo kurom naki komba arpu khandai kilo uganja kat kom gijing pentep jong ki pulet ka Guwahati laong ba ki te ki arngot kila pendan kam deka kali ka badan yo number Meghalaya bankit yo te uganja naki wei pat ki telong khubor la yathu ba ki te ki arngot ki dei na wei kashnong ka bahap ha ka jingpet jong ka thanat maungam East Khasi Hills bat karta jongki kalong khat riu bat khat nyo snam kita long khubor kia thoru ba kita ki arngot kilawan sakhana para ban penhap eute ganja hendai kila kom bakla lenti bat kila poi pen ban sanarengi kabadan hajan kanong ba despur nakalyang ki pulet kila pha no ye kita ki arngot ki khana syaka jaka babu ye ki khana ki ba pen khen an kabadan habuko jongka Kamrup Rural District ka jinglet bu eki syakani ka jaka ka dei namar bakidang dan hapo ka khat prasnam karta